tlat melang kabor chingi ko try ni snow mo ya ka. Yes, Lord. Try. Abang ikalan me lepat lagi ko try. Snow mo ini ko try. Snow mo plan ni Jesus. Shalamayande. Ai ngu dalakado. Ai ngu yau blake crop. Ai ngu nama Jesu Kristu try. Try la le hani I know dalakadon I know Yahoo play crowd I know Namaru Jesu grace to try Johnny I know dalakadon I know Yahoo play crowd I know Namaru Jesu grace to try Johnny Benta ubat lot pun angaklan ubat lot ongarispa namarka ku try la le hani benta ubat lot pun angaklan ubat lot ongarispa namarka ku try la le hani I know Hallelujah. I Nubat lot ngaklan Ubatok ongarispa namarka
try lale hangin I know Oh yawan na kumadya me kan chingay mo ya me Oh yawan banay mo ya me bun sim kan try ni wan na kan ja ka kan try mencupan kan try we next step kan try ni wan ban ai shame kan try ka boy ka burong me di hak ban ya ro kan try Jesus oh ni ai go melong badai ko twa you deserve Malong mami batang mami ubadi hak bani kacing yaro kacing mani kutwan bani ai shabi ban kilat ke ini step ki ba biasa dong ni jiwit ye mane sila kan kacing ban mani you kan try you oh long ubade ye mane nyami kutwan oh rabashala bayande hallelujah Puji Sukris Putra Kitra Usim Kisem Uble Halor Baro Don't lepas ngomong. Don't lepas ngoriat ni liban kintiyo. keep try Unang belak kintiyo. Pamingin mo ang kapocha mo. usim kisem ublay halor baro Sige buhay mo lang mo Jesus Christ. melong uji sukres utry keep try usim kisem ublay halor baro Ilong mo Jesus Christ. melong uji sukres utry keep try usim kisem ublay halor baro Dahil gusto siya ngingway. Oh, ngipen kraw yame ngiyaro yame Oh, ngimane
đi try who's in gives him who play halor baro melong uji sukres who try di try who's in gives him who play halor baro given crown yame iyaro yame imane yame Oh, given crown, yame, iyaro, yame, imane, yame, given crown, yame, iyaro, yame, imane, yame, Ino tiang kan try bandon nak jingdon ke jong making try. Mencumani mencuri roba pen crow ya kateng ke jong making try Jesus. Mencu perliu jingin ban making try. Ikake ban melale kan try Jesus jingin ke jong ni. Dan ketien dan nak wei par kan try ban patai me try Jesus. Kanu kan try ni snow do nur ke jong ni kan try. Stay singing drawing it out like a sort of jong ni pen Iyaro yame imane yame given crown yame iyaro yame imane yame Di mana jing thang tu isu ni same kisi mo try. Amen. Hallelujah. Belong badai ke try, belong badai ke try Jesus. Oh hallelujah, hallelujah. Sa sisen pat nga ay ngu yo blay uba ay ngi ka ni ka way pat kasngi ha ka bangidang la bangin don ha ka yeng ka jong u ha ka bangidang la bangin ya senglang biang ha ka kerteng ka jong u bar ha ka bangidang la bangin yo sngo ya ka ktien ka jong u mo utrai udan ha ka ni ka jaka patungin pli ya ka donut ka jongi ha ka bangin yo sngo ya ka ka ba udon ban kren shengi ha ka ni ka sngi nga ai kublay ya kinong yalam jong kabalang kiba ay nga kani kapor hakaba ngan kren bangan ya same ka katin ka jong ublay nga long tang ka tendong
mo ngalong tang ketendong bat ngangit scam ba mensiam bakut jong ublay unkren shangi iwe piwe ka kerteng jong ka kubor ka banganya sam hakani ka sngi kalong tulong kikeu bat yakni ka ay ka banganya sam hakani ka sngi ngala shim yaka na ka kitab kisem ka baar ka lendong ka basaw ka dukhat ka baningkong hadu ka dukhat ka bahnyo mo na ka kitab kisem ka baar ka lendong ka basaw ka dukhat ka baningkong hadu ka dukhat ka bahnyo bat kani ka long ka jinge thu khana ka ba baro nangingitip bahaya ka mo ka day syapang ka pnyang jong ka riu kenthei ka pnyang ka riu kenthei tungin ya phai lang bat nga na sya ka tien ka jong blai ar kisem ka lendong ka basaw ka dukhat ka baningkong hadu bahnyo ka ketien ka jong blai ka ya thu shingi ko ong te ka we ka kenthei na ki tanga ki khun ki nong ya thu lupa kala perta hau Elisha ka daong u shakri jong me u tanga jonga ulayap bat metep ba u shakri jong me ula shapting ya utrai bat u nong sharam ula wan ban ring braw ha u ya ki khun shinrang jonga baro arngut u Elisha te ula ong haka ngan le ayu na ka benta jong pa tu ya thu yanga padon ayu hayeng kalau ong te ka shakri jong me kamdon ai hayeng henry tang ko pnyang shikhiu te ula ong kelet pan khiu kelyang na ki para marjan jong pa baro ki khiu ki bathli ken pan kendiat bat pan rung shapo te anda phala khang ya ka jingkhang hadien jong pa bat ki khon jong pa tu phileu hakita ki khiu baro bat ya uta ubala dap pan bu kerpang kumta kala letno na u bat kala khang hadien jong ka bat ki khon jong ka kila walam ya ki khiu haka bat kala phileu te anda kala dap kita ki khiu kala ong halau khon tu walam kheu shu bat ulaya thu haka don kheu shu bat ko pnyang kala sangye no anda kumta kala wanya thu hau priu jong ublei uti ula ong haka kelet dia ya kata ko pnyang bat tu siu ya la karam bat ya ka basa tam tu bam mapha bat ki khun jong pa amen na kani ka jinge thu khana ka pina deban pule ba ka bela deban badminton ngiyo I ba utnga jong kani ka kenthei ula khla no bat uni utnga ula eno shedien ya karam ka ba kani ka kenthei kam la shu ban sil bat ha kata ka culture lada amla ban sil ya kata ka bil lani ya kita ki pisa tingka lesi ka bakila shim ki julek kumno kita kinong airam ki juwan bat ki ju ring mrau ya ki khon lani kata ka pateng ka bawan na din khnang ba anyo pen khot no ya kata ka ram ka bakila shim kamut bansil ya ka ram kita kinong airam kita ki briu ki ba aisha ki ba ay ya kata ka pisa ki juwan hakabakin ring mrau no ya ki khon jong kita ki briu khnang ba kata ka jing ring mrau ka jong ki kalong no kumban pen khot no ya kata ka ram ka baki ki kisa bat hang ni ngiyo I ba uni unong airam kani ka riu kun thai ka ya thu kong ba uni unong airam ulawan bat ulatit ya ka jingkhang I ban wan shim no lani ban wan ring mrau no ya kita ki arut ki khon shin rang jong kani ka riu kun thai namar belai kata karam kalong ka bakrau kata bat kam dan bor kam kot ya kata ka bor ka jongka hakabakan siu no ya kata ka pisalani ya kata karam ka basa bat nganget ba umensim jongka ni ka perthei utit ya ki jengkhang jong ki balang bat ka pateng ka bawan na din kan sya ring mrau lada kamdan ka kamba lada kamdan kata ka pnyang hakaye but hang ni ngis ngotu ba kata ka pnyang ka kren syapang mensim bakut lada mensim bakut don hakabalang
uta mensim jong ka perthai un wan hakaba un ring lesi yaki kenna yaki kun samla yaki rangba bakin syak te amrau hakita ki bamdai bat hakita ki jing sneu ki babon ka don kam baka balang kan don ya kata ka penyang ya mensim bakut haka kajing keli ka ba Elisha unong ya thu lupa ula keli ya kan ikaru kentai uang padon ayu hayeng padon ayu hayeng but haba u Elisha ula keli ya kan ikajing keli ngiyo I ba kan ni karu kentai kala ai ya kata ka jubab but kaya thu sha u ya ke ka baka ka don but ka jubab ya kata ka jing keli kalong bakadon ya kata ka penyang ni kendiat kata ka penyang bat kaniru kalong ka jingkeli lesi yang iwei pe iweru ki badan hakani ka jaka hatungi don kanu ka ba ublei ula ban wanra ya ka kamba haka yeng ka jongi hatungi don mo ya ka kanu ka bangi don haka jingem ka jongi haka ba ublei ula ban le ban pen karoi nani ban wan ra ya ka kamba haka jingem ka jongi bat haki yeng ki sem ki jongi hatungi don ya kanu ka ban pelat ya kata ka pateng hadien jongi na ka jing sha temrao ne na kata ka jing sha kum jong ka pop ki yeng ki jongi ki dei ban long kita ki jaka jong ka jing duai ki jaka hakaba ya ka tien ka jong ublei la puli but tang bangi puli henry ngi buram ya ka tien ka jong ublei ka dei ban long kata ka jaka hakaba ka don kata ka jing long ka wei but ka don kata ka jing it hapdeng jongi tungin bo ya kini ki artli ki jing keli hang ni ka kata ka badon hayeng jongi ka bala ban wanra ya ka kamba lani ka kata ka badon haka yeng ka jongi ka bala ban khangno ya ka jing kerku ka jong ublei tungen puson ya kini ki artli ki jing keli ngen bu ya kini ki artli ki jing keli halade ka kata ka badon haka jing em ka jongi ka bala ban penlong yo ublei ba unle ya ka kamba lani ka kata ka badan haka jing em ka jongi ka ba khang lani ka ba pensang no ya kata ka kamba bakanja lani ban khang no ya ka ba ublei ukwa ban le nyo kung mga mentan haba u Elisha unong ya thu lupa ulakeli ya kan dia karukan taiwang padon ayu hayeng kala jubab kong ngadon tang ka penyang shikil ngadon tang ka penyang shikil but haba u Elisha ula yo sngow ya kata ka jubab ula sngow thu bakata kalong ka ka bala ban pelat lut ya ka pateng ka bawan na din kata kalong ka ka bala ban pelat ya kan ni ka ru kentai na kata hakaba ki kon jongka kin sharing mrao but ka ba u Elisha ula ong ya kan ni ko ru kentai ula pha ya ka bakan nit pan khiu keliang na laki para marjan ula ong ya ka bakan nit pan keliang ya ki khiu na kita ki para marjan but udah pha ya ka bakan pan ya ki khiu ki batheli udah batha uang pan ya ki khiu ki batheli but kumjur uang bakan pan tang kendiat kamumut kahapan wan ra shibon shibon teli kita ki khiu but nang ni ngi yo bala batha ya ka bakan pan shibon ki khiu but ngi sngow thu bangilong mangi kita kibala ban determine ya kajing kraw jong ka kamba lada ngira lani lada lawan ra tang kendiat ki khiu ka kamba kan long ka batang kendiat henry lada lawan ra shibun ki khiu ka kamba kan long ka bakra bon sin
ngi ju ong ya ublay try ngi don kam ya ka kamba but ublay u ong shingi ai hanga ya ukiu but bun sien ka ai ka bangingi ai shu ublay kalong tang kendiat ngim ai tilun ngi ai tang kendiat na ka jing em ka jongi wat habang ngipan ya kita ki kamba ki bakraw henry haba ublay u ong ai ya ki kiu ki bangilet ban walam ha ublay kilong ki baret kilong ki ba kendiat na ka jing em ka jongi bat ngiyo i hang ni ka ai ka bangiyo i hang ni kalong ba ka jing e kam day ha ka penyang habang ipuli ya kani ka jing e thu khana sapang kani ka ru kan thai bat ka penyang ngiyo i ba ka jing e kam day ha ka penyang ka jing e ka long ha ka jing he bat ha ka jing don jong ki kiu kat bangi dang la ban ai ya ki kiu ki jongi shu try kan mut kat bangi dang la bangin ai ya ka jing im ka jongi shu try kata undang la ban the bat ban pendap ya ka penyang jong u hangi ladangi ai ya ki kiu ki jongi tang haki kum kini ki por haki sngi utrai hakabangi wan ban ya senglang kamu utrai ru unla ban pendap hangi tang ita ibenta ibangi ngi ai shu henry ladangi lej akmat jong u barngi ong try weng no baro kata na ka jing em ka jonga kabakang lani kata ke ka badan ka jing em ka jonga ka ba mem kwa weng lut ya kita try but to pendap ya ka jing mut jongi ya ka donut jongi but ka jing em jongi da kata ke ka ba mem mon la angin nang bangin surrender bangin ai tilut ya la dia shu try kemut hang ta utry unla ban the but unla ban pendap kambun ha ka jing em ka jongi un pendap yangi da kata ka penyang bat ka jing pensle un pendap yangi da kita ki jing temu ki jong un pendap yangi da kita ki plans ki ba ma udon na ka benta jongi ka ka ba don kam ka long ba ngin ai lut ya ka jing em ka jongi shu ngi long kita ki kiu bat ka shong kat no ngi wan ra akmat jong kat no ngi ai ti la dia akmat jong lara ngi ai tilut dei hangta ba utrai unla ban pendap ya ki jing em ki jongi da kata ka jing temu ka jong unla ban pendap ya ki jing em ki jongi da kata ka jing pensle ka jong ba da kata ka penyang ka jong ka shong kat no ngi ai shu kiba kumno kita ki kiu ngi ai ha ka shong hakata ka jing he lani ka jing rit jong kita ki kiu ki bangi ngi ai shu habangi pet biang ka ni ka jing thu khana ngi iba habala walam ya ki kiu ka ne ka kenthei kalas dang ban theliu kalas dang ban the ya kata ka penyang ka badon bat ka bat ngi i bakat ba kadang the kata ubleiru udang the shu bat udang pendam ya kita ki kiu kat ba kita ki kiu kidang don kata ka penyang kadang tun bat kata ka penyang lanang la ban pendam ya kita ki kiu ki bateli ki badon hangta bat ngiyo i ba haba amdon kiu shu kata ka penyang ka sange bantun karengat no ka sange no bantun amdon jing ya ka beneng ban pelong ya ka kamba amdon jing ya ka beneng bahkan pelong ya kata ka penyang bahkan tun ka beneng ka don ya kata ka endless supply jong kata ka bor bat ka kamba henry ka jing ka bangiyo i hang ni kalong ka jing don jong ki kiu
Ka jing don jong kita ki kiu hakaba anla ban the ya ko penyang. Haba don syu kita ki kiu ngiyo iba kata ka jing tut jong ko penyang ru ka sangye no. Bat haba u Elisha upha ya ka ban pan ya kita ki kiu ngiyo i u ong kum no wong pan ya ki kiu ki bateli pan ya ki kiu ki bateli bat bon sin ngi klet ba kita ki kiu lani kita ki jingdiang ki long ki badon kam ki kiu ki bangi wan ra ki long ki badon kam ngi don kam ya ka jaka ban bo ya ka penyang lani ya ka no ka jingmi bat mentang yu i mo habang ngilit tiet jingbam na ki dukan ngiyo i ba ya kitu ki jingbam ki jubu ha ki senduk hoy habang ipet ya kitu ki senduk le si ka dor jong ki kalong ka batat henry ka ka badon hapo kita ki jingbam ki badan hapo ki long ki badan ya ka dor bat ki habang ipet ya ka tu ka senduk ka isyong dor mo ka isyong dor bat kan dia ka long ru kumju bat ki jing ki jongi ngingi long tang kita ki kiu ka ka badan hapo jongi ka long ka ba kodor ka long ka ba syong dor ka long ka ba rem dor ngi i ublay udon ya ka penyang ublay udon ya mensiem ba khoi bat kum juru ya ka kamba ka jing ka long ban shem ya ki kiu ki ba khod bat ki kiu ki ba thli ba un yo ban pendap ya ka ta ka penyang hatu ngi bo lani hatu ngi shet ya ka dut ha u kiu u ba jabo lani ukiu ubedon ya kedut ka belasa bun sengi hatungin le kumta ke ka bangi jule kalong ba ngisat ya uman la ka sengi ngi penkut bat hadin rada ban sat hadin rada ban penkut dai hangta bangi peliu ya kedut ka batemai bat ngi shet ya ka bat ngi di ya ka kalong kumjuru ublei kwa ya ki kiu ki bejabo Henry ukwa ya kita ki kiu ki bakut ki kiu ki bateli kenang ba un yo ban pendap da kata ko penyang ke batemai bat ngas ngo ba ublay ukwa ban ong shingi hakani ka sngi ngadon ya ko penyang ngadon ya ka jing itu pau ngadon ka jing tmu bat ngadon ya ka kamba ban ya syam bat ki jing don kam ki jongpi bat kentup ya ngaru bat ngas ngo ba ublay wong ngawat ya ki kiu ki bakut ngawat ya kita ki kiu ki bateli hakabangan la bangan pendap no da kita ki jing temu ki jonga bangan la ban pendap no da kita ki jing itu pau ki jonga ngakwa ya ki kiu ki bateli bat ki kiu ki bakut hakabangan la bangan pendap no da kata ko penyang bat ka jing pensle ka jonga kita ki bejabo ki jaklia kita ki jinglong ki bam dei ban don ha ka jing ka jongi ki balong negative kita la dei ban sat no la dei ban pen khoi no bat kum no an sat ya kita dei da kas nam ka jong jisu dei habangin le yakmat jong u bangi pan map na u bat dei hang tangin yo i ba u try unla ban ma ban sat no ya baro kita ki jing sniu kita ki jing bamman kita ki japo ki jaklia ki badon ha ka jing ka jongi bat haba la pen ko yangi haba la weng no ya kita ki bam dei ban don ha ka jing ka jongi ngilong thli ha kmat jong utra dei hangta ba unla ban pendapat da kata ko penyang ka batamai ka jongu ha ka jing ka jongi kakthien ka jong blay ko ong haka shithi ka baning kong shikinong koren ka lenong ka ba henrio ka dokhat ka ba khat khandai hadu arpo kong hato themtep bakata ka met jong pi ka long ka yeng shong men siem ba khoi u ba hapo jong pi ya u ba phila yo na u blay
Bat bapim long la ki jong hi. Namar la tino ya pi da ka dorba. Tina mar kata to pendan buram ya ublay hakamet. Bat hakam minsiam jong pi. Kibalong ki jong ublay. Kamet ka jong hi. Kadai ka yeng shong ka jong minsiam bakun. Bat ka tien ka jong ublay hang ni ko ong ba. Ngi don kam. Bat im kata ka jing im ka ba pendan buram ya ublay hakamet ka jong hi. Kadon kam yang i bangin pen kod yala dia bangin pen teli yala dia ngi em hakani ka em lang ka salang ka ba isyer kai kata habang i pai saudong jong ngi itang ka jing sneu sudah Henry hapdeng kata ka jing sneu hapdeng kata ka jing syer kai ka ba ima habang i pet Kaktian ka jong ublay ka khot yang ngi I way pe way ki kon ki jong u ha ka ba ngin pen kerpang yala di Kaktian ka jong ublay ka khot yang ngi ha ka ba ngin pen kon no yala di na kita ki jing tengit jong ka do bat ba ngin im kata ka jing im ka ba ngi pen kon da ka ba ngi pen janai ya ka jing kon ha ka jing shapting ka jong ublay Ublay uwat ya kita ki kiu ki bakut. Kenang ba unyo ban te no, ban pendap no, dah kata ka bor ka jong, dah kata ka penyang bat ka jing pensle ka jong. Ublay uai ya kata ka bor ban sensyar ya ka pertai hangi ki briu, ki balong kita ki kiu kendo. Ngilong ki kiu kendo. Henry ngiyo I mo ba ublay uai ya kata kabor haka kitab Genesis kabelingkong ngiyo I ba uai ya kata kabor hangi kita ki kiu kendo bangin sensyar ya kapertay bat habang ipuli bat ngipit benya ya kaktian ka jong ublay ngiyo I ba kumba saupo ar pateng ublay ulawat ya ukiu hakaban wanra ya kakamba siya kapertay Bat usyam ya ka thay soti ka Mary. Ka bakod bat ka bakloy ban IT ya ladi. Ngiyo I ha ka gospel kat kumu Lukas ka lenong ka beningkong ka dekot ka balay pupra. Hang tu ka Mary ti ka laong. Hakmi ka syakri jong utray. Tu kan long hanga kat ba kum ka ketien jong mi. Tu kan long hanga kat bakum ka ketien jong mi. Ngiyo iba kum no angel ulanit ban pau ha ka Mary ban ong syaka ba kan sapun yo tau kun. Bat ngiyo I hang ni ka Mary ka jubab ka ong kum no kong tu kan long hanga kat bakum ka ketien jong mi. Kari ka te soti ka bakun bat kalong kloy ban make herself available. Ban wan ra ya kata ka kamba. Hoy ka Mary kalong tangkum ukiw. Henry ujisu ulong ublay. Ulong kata ka jing kinsyo kabadan hapo jong ukiw. Barang hiyo I ba ujisu ulawan hakamet. Kum ukiw ba day na mar kata kadaw usatan uyale persya ban penjot namar utib bala ladala penjot ya uni ukiw. Kamut kata ka penyang kanum tuon. Kan sangye no kanum tuon. Bat uyale ban penjot ya ukiw. Wat ya ujisu hiru la sanar pna ya u halor ka ding pna ya ka met jo u la syutep ha ka jingtep ka bala syushim keliang. Henry ngiyo I pede ba ka ka ba ujisu le hang ta halor ka ding pna wang la pendep bat kat ba kata ka met ka jong u kadang don ha ka jingtep ngiyo I ba kim ha ulalet banyalap sya kim mensim ki badon ha ki bendi bat hadin pa ngiyo I ba kumno ublay u reunite biang u penyes no biang ya ka mensim ka jong u bat ya ka met bat ngiyo I ba u jisu umipat na kita ki bayam bat kani kalong kata ka ka ba kabalaban kata adu kata na marblay habang ni perkhat u Jisu u syushim keliang ya ka jingtep Henry utiet pat yang nga bat ya pi yang ngi iwe pi iwe da kata ka dorba ka snam ka jong u IT yala ka jong ka jing im kenang bakan don kata ka kamba
hakaba mangi iwe ngin yo ya kata ka jing im bam jukut hau ngas ngobo ublay ko aban ong yangiru batungiru ngin ai jaka haka jing im ka jongi da ka bangi pentli yalade kanang ba ka kamba kanja kanang bangin yo ya kata ka kamba ka banja haka jing im ka jongi habangi pet ya ka Mary habakala pun barkala kit yo Jisu nyo bala penkela ya kata ka rukom im ka jongka la penkela ya kata ka rukom yat ka jongka bat ngas ngoman ong shingi we ruba haba ukris im hapot jongi haba ukris udan haka jing im ka jongi ka jing im jongi ru kadaiban kela ka jing im jongi ru kadaiban kela ulaban pendap pura yangi hadu babaro kita ki jing melian ki besniu kita ki balong negative ki badan haka jing im ka jongi ken mi no na ka jing im ka jongi ka don kam yangi haka bangin IT pura ya ladi shu but day namar kita ka daw ka don kam yangi haka ba nginang kumno ban sumar ya ladi kumno bangin pikir ngidai ban pikir ke ka baki khmat jongi ki pet ngidai ban pikir ya ke ka baki skor ki jongi ki yos ngau ngidai ban pikir shanu baki taki kejat ki jongi ki ya lam yangi ngi haban pikir bha ke ka bangi pun haka donot ka jongi ngila ban don ngila ban long kita ki kiu ki bejabo haka parengi ong containers of trash lani ngila ban long kita ki kiu ki badon ya kata ka jingkin show ka bakodor containers of treasure haka ni kas ngingas ngo batungin pet ki jing em ki jongi ngin pet hatungi long kita ki kiu ki bejabo ki badon kita ki jabo haka nengi long kita ki kiu ki badon ya kata ka jingkin show ka bakodor haka shiti ka ba ar shikinong koren ka lenong ka basaw ka dekot ka bahinyo ko ong henry ngidon ka ni ka jingkin show haki kiu kendo ngo ong epi ngidei kita ki kiu ngidei kita ki kiu kendo bar ka tin ka jong ublay hang ni ko ong ngidon ka ni ka jingkin show haki kiu kendo baka jing kraw tam kata ka bor kan long na ublay bat nangi tungin kami ya ka jing em ka jongi tungin petu ya ka jing em ka jongi hatungi don ya kata ka jing kin show ka ba kodor ha ka jing em ka jongi ha kita ki kiu kra ki jongi ne hatu ngidon ya kita ki trash ne ngidon ya kita ki jabo ki jaklia ha ka jing em ka jongi tungin yet ya la dia ngakwa ban penken mau yang i way nadu ki samla hadu ki rangba baka jinglong khoi kalong ka badan kam ka jinglong khoi kalong ka badan kam namar bele ka penyang ka wat ya kita ki kiu ki ba khoi bat ki kiu ki bateli kam don kam yang i bangin dalong kita ki bejanai bangin let syau kris namar beli kat bangi dang ngimpat long ki bejanai henry tungin let akmat jong ukum bangi long but habangi let shu upediang yangi henry ka dan kam yangi mo ko mga omentan ho ngimpat long ki bejanai henry ka dan kam yangi pede bangin IT kanya la dia shu try nginum shu hon ban ong ba ngim long ki bejanai henry ka dan kam yang iway haka bangin IT yala dia shu try ngin IT ka met ka jongi ngin IT ka jingem ka jongi ngin IT yala dia shu but habangin nang bangin IT habangin nang ban pentali yala dia ngin yo bakita ki aka ki bam day ban don haka jingem ka jongi kita utray Jisu unya rap ingi haka ban penmino Shabar ya kita ki aka ki bam day bandon haka jingem ka jongi tungin be asya ka jingkot
ngin besh ka jing khot na mar bele uta uba khot yangi ulong uba khot but ukwa yangi iway pa iway bangin long ki ba khot ublay ujet yangi bangin long kita ki kiu ki ba umensiam ba khot un pendan kam ukwa yangi bangin long kita ki kiu ki ba IT yala dia shu but amda ka bor ka jongi bangin le yaki eke henry un pendan kam da mensiam ba khu jongo kam da don kam yangi bangin ngin long kita kiba tebet hadu kata bangin long kum no extremely talented kam da don kam yangi bangin long kum ta lani kam da don kam yangi bangin long kita kiba don kata ka jing nang ka jing start ka ba crowd henry ka ka ba ublay umpet ya kita ki jing la ki jongi umpet ya kata ka jing nang ka jing start ka jongi henry ka ba ublay uwat ka ba ublay udon kam kalong bangin long kita ki kiu ki ba khot bat ki ba thli hakamat jongo kam shong hakata ka jing la ka jongi kam shong hakata ka jing start ka jongi henry ka shong hakata ka jing IT lot ka jongi shu ka shong hakata ka jing thli ka jongi ka jing pen thli yala di ka jongi hakamat jong utrai but they haba ngi IT yala di shu they hangta ba unla ban pendon kam they hangta ba unla ban pendap yang ngi iway piway da kata ka penyang ka jongo hatungi kloy ban longkum kita ki kiu hatungi kloy ban longkum kita ki kiu ki ba IT yala dia show try ki ba penthali lot yala dia bat ngan onging shengi iwe piwe ba habangin nang bangin IT habangin nang bangin penthali dei hangta ba ublay un pendam ngako ban pule biang yakene ka kita ba arjung kis im kalenong ka basaw na du ka dukwat ka balay hadu ka dukwat ka bahenrio hani kong te ula ong u Elisha unong yathu lupa ula ong yakene ka rukun thai ke lech pan khiu kelyang na ki paramarjan jong pha ki khiu ki bathali ken pan am khendiat bat phan rung shapo te anda phala khang ya ka jingkhang hadien jong pha bat ki khun jong pha to pheliu ha kita ki khiu baro bat ya uta ubala dap phan bu kerpang kumta kala letno ana u bat kala khang hadien jong ka bat ki khun jong ka kila walam ya ki khiu ha ka bat kala pheliu te anda la dap kita ki khiu kala ong halau khun to walam khiu shu bat ula ya thu ha ka amdan khiu shu bat ka penyang kala sangye no nila yo sngowi ka ktien ka jong play ka ba kren shingi ka ni ka sngi na so tungin shim ya ka ni ka por kendiat ban pet bat ban kmi bha ya la di ki ba kumno ki khiu ngilong ki ba kumno ki khiu ngilong tungin pet ayu ngi don tungin pet ya la di ayu ngi don hatu kata ka bangi ngi don ka invite la ne ka khot ya ka jingdon ka jong play hatu kata ka bangingi don ka laban pedyang ya kata ka kamba ne ka khang ya kata ka jing tray ka jong blay ha ka jing em ka jongi hatu don mo ka nu ha ka jing em ka jongi ka balong kum kata ka ram ka ba ka ni ka riu ken thai ka don nyu iba ka ni ka riu ken thai kata ka jingket kala nang kraw ha ka jing em ka jong ka bar ka kwa ban latno na kata ka ram ba namar bele kayo bakata kan tembrao yaki khon jongka ka jingkit ayungi kit hakani kasngi ai ti yela dia shu try kum kita ki khiu ki bathli hakmat jongu kita ki khiu ki bakhot bat haba pinang habangin nang bangin ai ti yela dia shu habangin nang bangin penthli yela dia shu kita ki jingkit kiba lesi kite ki khom ya ka jing em ka jongi bat am tang yangi henry kite ki khom ya ka yeng ka sem ka jongi habangin nang bangin IT ya la de show try bangin nang bangin pentali ya la de show try ngin yo ya ka kamba ka ba ublay un le ha ka jing em ka jongi
Tungin IT yala ka jingim kum kita ki jingknya ki ba him ki ba khoi ba ka ba pensngau bha ya ublay. Hatung ila IT lot shispa na ka shispa. Naso tungin keli yala diha ka ne ka por. Hatung ila IT lot shispa na ka shispa ka jingim ka jongi sya ublay. Ne kadang don ka nu ka pangidang bat ngidang tingkai haladi. Hakane ka sngi tungin let bangin IT yala dia sya u. Sa tangken diat sngi ngila jam sya usnem uba thamai. Lesi habang ipet yala dia. Lesi ngimpat shim lala bangin ailut sya utrai. Lesi ngi ai tangken diat na kata ka jingem ka jongi sya u. Bat ngimpat shim la IT lut henry haswa bangin jam sya unus nemu bathamai. Haka bangin yo I kata ka kamba baka jingtrai ka jong ublay haka jingem ka jongi. To haka ni ka kelemat ngin let bangin ong try shim ka jingem ka jongi. Weng no kita ki aka baro. Kibadan haka jingem ka jongi. Kiba mamimem kwa bandon. Weng no ya kita bat try ngi penteli yala dia bat pendap yang i hakane ka sngi da kata ka penyang ka bathamai ka jongme pendap yang i da kata ka jing pensle ka jongme bangin ya cha uni usnem u bathamai shu da kata ka bor ka jongi henrengin ya harengkat bar ka bor ka jongme bangin yo I kata ka kamba ka ba mamimele haka jing em ka jongi bat bangin long tang ka jing kerku na ka bentay la di henrengin long ka jingkarku na ka benta kanika kibriyo kibarang saudong jongi. Tungin let bangin ay tilot siya utray. Tungin let hakabangin penteli la dia kapat siya utray. Utray uwat ya kikiw kibateli. Hakaba ulaba unteno ya kataka penyang ka jongu. Hatungi kloy banlong kita kikiw. Hatungi kloy banlong kita kikiw. Kiba utray ulaban pendap yang i. To kene ka por ngin shime kene ka por kendiam ngin yet yala di ngin yet yala di kiba kumno ki kheu ngilong kiba kumno ki kheu ngilong lara kala don kata ka jingket haka jingem ka jongi kaba ngilasha temrao ngaso hakene ka ski IT yala di sho try Sya yo try ba unyet ya ka jingem ka jongi. Balala dan ka nu ka ba ubaman ulayo ban ring raw ban tem raw ban kom yangi hakane ka sngi ngin let ka bangin IT ngin surrender yala dia syakmat how try ban ngin yo I ya ka kamba ka ba try unle ka jingem ka jongi. Hakane ka portung ngin let ka bangin yet yala dia ka ma jong try. Pet yala dia kiba kumno ki kheu ngilong. Hallelujah. Hallelujah. Try a baby ye jonga. Ila yo sngowi ka ten ka jong me kan ko pa baby ye jonga. Try me yet kita ki kheu kiba thali bar ki kheu kiba khoi. Hakaba men la ba men the ya kata ka penyang ka jong me. Hang ningi don ko pablay be jonga kumbang ilong ken ko try klem kanu ka jinglem men le ken ko try ni wanak mat jong me ken ko try ablay be jonga try bon sien ngim la bangin IT lot yela di ken ko try ngidang bat ye ki ka jingem ka jongi ken ko try ngim la ken ko try ban penteli yela di ken ko try namar ki ki jong ka perthai ki dap ka jingem ka jongi ken ko try henry ko pa baby jonga ngi wanak mat jong me ken ko try hakane ko por ken ko pa ngi penteli no yela di ken ko try na kita ki jinglong ki bam dei ban don ha ka jingem ka jongi ken ko try ngi penteli no ken ko try na kita ki ken ko try ki ba ubaman uyo ban tem raw ngi ken ko try a baby jonga hang ni ngi yeng ken ko try ngi surrender yela di shame ken ko pa bar ngi IT no yela di shame ken ko try a baby jonga bon sien ken ko pa ngim laban IT lo yela di ken ko try ngi dang tingkai yela di ken ko try ngi dang bat ye ki ken ko try a baby jonga bar ngim laban yo I kata ka kamba ka
jong me ngim laban yo I ka ta ka jing tray ka jong me kan ko pa henry hakane ka sngi kan ko try kombang ngi long ngi wanak mat jong me ngi pentli no yela dia kan ko try ngi the no yela dia khmat jong me kan ko try bar ngi duai kan ko pa blai bi jonga shem me ngi kan ko try ni ko aban long kita ki khiu kan ko pa hakaba min laban theno ye ka ka phnyang ka jong me kan ko try shimming kan ko try kombang ni long kan ko try ni wan khmat jong me kan ko pa ni theno ye la dia khmat jong me kan ko try ni theno ye ka jingem ka jong ye khmat jong me kan ko try shimming ni we kan ko try a blay be e jonga shimme ka jingem ka jong ye kan ko try ni ai ti la dia shime pen ko ye ka jingem ka jong ye kan ko try lalu dan kan no kan ko try haka jingem ka jong kan ko try ka ba me day ba ka man ka jong me kan ko try ka ba long persya ya ka ta ka e ka ba ma me kwa kan ko try ba ngin long kan ko try ngi duai kan ko pa men weng no ya kita baro na ka jingem ka jong kan ko try ngem kwa ban em me ka jingem ka ba sharem kan ko try henry ngi kwa ban ya ka ta ka jingem kan ko try haka ba ya ka bor ka jong me an pen pau no apreng jong kan ko try a blay be jonga ngi don kam ye me kan ko try ngem la kan ko try ban le de la de kan ko try ngim la kan ko pa ngi pet shme kan ka sngi kan ko try ngi pet shme kan ko try ngi ai ti no ka jing em ka jong ngi shme kan ko try pendap ingi da ka phnyang ka jong me pendap ingi ko pa da ka bor ka jong me pendap ingi kan ko try da ka jing pensle ka jong me kan ko try ai bangin jam shong nu snem ba thamai kan ko try ringkat ba ka bor ka jong me ka ba don ka jing em ka jongi ringkat ba ka jing pensle ka ba thamai kan ko try a blay be e jonga try shim kan ko pa hang ni ngi don kan ko try ngi ai ti yele de sheme ngi ai ti yele de sheme kan ko pa hallelujah nga kwa de ka Judah ministry kan ko por nga kwa bangin yang lang kan ko por ngin roi ka to ka jing roi kom ka jing duai here I am wholly available ngin jam shows nemo bathamai ringkat bakani ka jing roi kom ka jing duai ha ka jing em ka jungi nginong try hang ni ngi don ken ko pa hang ni ngi don ngi penthli yela de ngi it yela de ngi kwa ban long kita ki kiu ha ka ba mame mela ban pendon kamingi ngin bangin surrender bangin it yela de show try tungin le ha ka bangin yang lang ngin roi kan ka jing roi ringkat ba ka Judah ministry here I am wholly available. Ay bakan long kajing duai kajongi. Ngenda mut shisha. Ngenum shirwai. Tang namar bangis ngautanat ikikintin. Tang namar baka kasur kas ngautanat. Henry ngin ay bakan ni kan long kajing duai kajongi. Kanong kajing duai kajongi kanigas ni. Ngenong try. Hang ni ngi don. Ngi ay tilut iladeshe me. Hallelujah. Here I am, wholly available. As for me, I will serve the Here I am, wholly available. As for me, I will serve the The fields are wide unto harvest, but oh, the laborers are few. So Lord, I give myself to reaping, to gather precious
precious souls unto you. Here I am. For Here I am, wholly available. As for me, I will serve the Lord. The time is right. The time is right in the nations for words of power and authority. God's looking. God's looking for people who are willing to be counted in His glorious victory. So here I am, oh Lord. Oh, Here I am, wholly available. as for me, As for me, I will serve the Lord. as salt, we are ready to savor. In darkness, are we ready to be light? God's seeking out very special people to manifest His truth and His might. Oh, here I am. Here I am, wholly available. Oh, As for me, I will serve the as I said it right, here I am. Oh, Here I am, wholly available. As for me, I will serve the Lord. The shisha try hang ni ngi don ngi IT yela de shame ngi IT yela de shame kan ko try ka bangin la bangin shakri me kan ko pa ko mangio I kan ko pa kan ko rukin thai habakla dap ka da ban pendap ye kita ki kheu da ko pnyang kala yo hakabakan siu bak ye kata ka ram bala laj na kata ka ram but try a baby e jong a hang ni ngi rungi don kan ko try ngi don hang ni kan ko try ngi IT ki jingem ki jong I shame kan ko try hakabama me kan ko try men laban pendap yang I kan ko try a baby e jong a hakabangin long ka jing kerku kan ko try ki way kan ko pa baby e jong a ngi o I kan ko try berkata ko panyang kariuk kan thai kala laban pelat ye ki khon ki jong ana kata ka jing sharing mrau try a baby e jong a ai berkata ko panyang ka jong me ka ba me pendap ka jingem ka jong I kan ko try kan la kan ko try banwan ra ye ka jing pelat ye ki way kan ko pa na kata ka jing sha te na kata ka jing sha khom kan ko pa baby e jong a try hang ni ngi don ngi ong shme hang ni ngi don ngi IT ye la de shme kan ko pa pendap ye ngi try
pendap yang ikan ko pa, pendap yang iway piway kan ko try, ngi kwa ba ka jing em ka jong ikan long a difference kan ko try, siya kita ki marjan ki marpa ki jongi, siya kita ki badan saudong jongi kan ko pa belay be jonga, try ngi ai ti yala dia shame, ngi ai ti yala dia shame kan ko try, tang kendiat henry teli kan ko try 100% kan ko pa, she's pa kan ko pa. Ngi ay la dia shem kan ko try pendan kam yang ngi way pi way kan ko pa ngi ay ngo ya me try ngi ay ngo ba me kren shingi ngi ay ngo kan ko try ablay bi jong amtang ba me kren henry me pendap ngi da ka bor ka jong me kan ko try bangin laban yat kan ko try ha ka bor ka jong me kan ko try ba ki jing em ki jong kan ko try ken long kan ko try kita ki banwan ra ya ka kamba kan ko try amtang ha ka jing em ka jongi henry ha ka jing em jong ki way pat kan ko pa ngi ong kublay shibun kan ko try kublay shibun ngi ay shi me ka jing ngo ka jing yaro ka buram bor baro ka long ka jong me but pa blay bi jong ha ba ki kon ki jong me kan ko por kin mi no na kan ka jaka kan ko try ngi ne pai no sila ki jong ki yeng kan ko try ngi dwai ay ba ka jing it ba ka jong blay ko pa ka jing ai e ka jong Jesus Christ ba ka jing selok ka jong men sim ba ko kanang shong sadap kerhai ha ki jing em ki jong i way pi way kan ka jaka ba ki real ko ki baran keleng satla ka perthai menta shi ki bam jikut ru amen amen tungin ong lang hallelujah way our lie hallelujah hallelujah hallelujah